khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Bah Andrew Shalomar, uba long u khun jong u Syiem Khynnah ka Hima Nongstoiñ, u Paiem Wycliffe Syiem, uba la wan ban ïashim bynta ha ka jingïathir nia ba la pynlong da ka Khasi Students Union Central Body halor ka Standstill Agreement, ka Instrument of Accession, ka Annex Agreement bad ka Sixth Schedule, ïa kaba la pynlong ha ka 21 tarik u Risaw 2022 ha Skul Bah NEHU. U la ong ba ki Khasi kiba shong ba sah ha ka ri Bangladesh ki im jynjar bha haduh katta katta. U la ong ba lada ki Khasi kiba im ha ri Bangladesh ki kyntait noh ïa ka riti ka dustur kum ki Khasi bad ki bud ïa ka kolshor jong ki Muslim, kin sa lah ban im ha ki 50 snem ki ban sa wan ha ka ri Bangladesh. U la kyntu ïa ki para ri ha kane ka ri Khasi ba kin pyrkhat lem na bynta jong ki Khasi kiba im ha ri Bangladesh, lada kim ïoh jaka shuh ban shong ban sah ha ka ri Bangladesh, ki lah ban wan phai noh sha ri India. Khublei shibun, khamtam ïa kane ka KSU ki la organize ïa ka sngi ïap jong i pa. Te nga ainguh shibun khamtam ïa ki KSU ba ki la kynmaw i pa. Te nga kum u khun jong u, nga sdang ruh nga trei seng balang hi. Nga long kum u Finance Secretary jong ka Bangladesh Indigenous Peoples Forum. Shathie ngi don Khasi kumba 30,000. Te na la ka por ngi hap ka jingeh ha ka ktien ki. Phi la tip hi ngi dei khunsep shathie. Ngim don state, ngim don kti, ngim don mo kata ka instrument ba ngin ïaleh ïa ka jaitbynriew shathie. Hynrei ha ka constitution jong ka Bangladesh hi ngi hap ïaleh. Te haduh mynta ngi dang don ha ka jingkoit jingkhiah hi, tangba haduh katno snem ngi lah ban survive shathie. Lada ngi im shathie, lada ngi long Muslim, lada ngi klet noh ïa ka Khasi jong ngi, te ngi lah ban survive shathie. Hadien 50 ne 100 snem. Hynrei lymda kumta, hynrei kaba eh ban survive ngi. Na kata ka daw, nga kyrpad ïa phi, ki jaitbynriew na shane, kum Khasi. Da ngi la ym don por, ym don jaka shuh shathie, te phin ïa pyrkhat lang. Tang tang, khublei shibun, khublei shibun. Khublei shibun, Bah